kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka sarkar India kala Khang no yaki khanru tuli ki YouTube channel Jong kari Pakistan namar ka jingpen priang Jong ki yaki khubor thok ki belapen ki win yaki pat ba bat ki bakta yaki imlang ka salang bat ki khubor ki bayalam bakla bat ai jing tip ki babakla persha ya ka India kani ka jing Khang yaki ni ki YouTube channel kadi hadin ka jing ai jing mut Jong ratnat kampo iyang kari India kini ki YouTube channel baka sarkar kala Khang ki long ka Don News Irshad Bhati Sama TV Ari News Ball News, Raftar, The Pakistan Reference, Geo News, Sama Sports, GNN, Uzair Cricket, Umar Chima Exclusive, Asma Shirazi, Muni Farouk, Suno News HD, Batkarazi Nama. Ka sarkar padeng kala persyaru ya ka jing penmi khubor ka BBC ka badai ka shlam pathai khubor da ka ba kala ujor shau Jackie Martin ukhli jong ka BBC ha India. Halor ka jing penmi jong ki yaki khubor halor ka jingja sha thombor ha pahalgam da ka bakhot yaki le no kum ki riu king atyar kumta ka sarkar India menta kadang bud din yaki khubor bala penmi da ka BBC halor ka jingja ha pahalgam